kumshi benta ban pensuk ipai ba nong shong snong batru ban light naka jingleit ban ra na kikor uba arenik ton lingdo tong kharu bade menteri ketanat public health engineer labu yo monong rem naka benta ban penpoi bam di haman lagi tingkong yeng chong ka thai moplang kani kade kajingyai budien jom ali kamoplang ba yujin son lingdo ya ki scheme ki balatrowa do ba eskeson ubade kupa jong wameli kamoplang bat yakne scheme latip kum kamoplang mo ngam marbisu combine water supply scheme chong ka jal jivan mission Shua jong kani nakaliang jong ba Eugene San Lingdo ulayo ban plie yung maunong rem nakabanta ban sna ni maramot ya kasturok na du Saint Paul syadu marbisu bat sekwi kwi pat kijaka kiba ka company sna ya ka bypass kila penjot bat ka sarkar kalamang thamai nakaliang ki hek officer ka tna pludi laong ba kani baro ka de ka jimbut dien jong beli barim jong ka mauplang nakabanta ban penyo ya kani ka pisa bat kumju ulu ka jingsim khia jong beli ba menta ba Eugene San Lingdo ya ka balala ban plie yaw maunong rem menta ka singi nakaliang jong ba Eugene San Lingdo ubade umali kamoplang habakran hajilang lo angkani kade kasingi kabakmen bakilaya yod yai nam bat kumba la mai phang do ba eskeson ansala ban perolong no yakani ka jingthrang jong ki pai ba kade ke bokong sanne haka jingem ku jongi kalong sibenta na kiai bangi dan kam hakba yedai bat kaim lang kasalang hakamet kejongi ngitip 100% kamet kejongi kadai ko hangtang ni sutu bak kadai kai bakok sane. Water is life, water is hope. Lingba kani ka scheme joy JJM scheme bakilawan ramta kalau shisha kajing kermen habang kaimlang kasalang gilang yeroy nang epa maka dimang jong kalong ka bashir kay yang mensyua por kidang ilek tongum menta kanwan hapelawi niat makasingi ngikran sepang ka hygiene ngikran sepang kajing lekoi ngikran sepang kakot kakia hendrai kabangidan kam marmara ya kane kadai ko hangni ngiyang mambu monong rem ya kane ka scheme makum ka department ngasoban ai kubleki ba kajingkit kia kajongki manginyo ya kane talong kajingkit ku ka bakongsan pa kali siya kahima kumbalaong ilingdo ramday kajing start kiman shwa kajongi ngataray kani kahima kajongi kanumlong kabaipo ipi kumangi mata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I believe it's not too late. Together we can change the world. Lay the puzzles piece of art, find out what it's all about. Together we can change the world. Can't do it by myself, so I'm asking for your help. Together we can change the world. Still past where it's been shattered, roll your sleeve up, let's get started. Together we can change the world. Together we can change the world. With our hands and with our hearts, we can dare to take a start. Together we can change the world. Dan kajingnya trelang ngila ban penkelai ka percai kalau kepada kam hadu kata-kata pengindon kajingnya trelang bat ngisukmen ya ki bang yo kajing trelang na kapor kam tam apedang jong kajingnya dei jong ka PhD department bat ka hima mau plang ko abang pi bala kam don kajing trelang jong kini ki artli ki bor apedang jong ka department PhD bat ka hima mau plang ki bon ba kawan ra kajing sakut jong ki kam ha kajing pentri kam ngasul tenat perken mau ba baro arliang kilong ki badon bok hadu kata-kata
Ka PHE kalong kabarun bak bandon ya ke hima mau pelang. Kabala ai sisai ke jumuntoi ya ka department bari ka state bar kuai kam tam ya kanong ba so ya social long bar kuai. Ka hima mau pelang ro kalong kabarun bak bandon ya ke department PHE ka ban utilize ya kini ki resources kiba ka hima kadon. Kelam pelar ai ya ke jingdon jing em kiba blay try kerap lakar kuai ka hima mau pelang. Bat ngashim ngatrai na kaling ka hima kini menjur bat nga babaro arliang ilong ke barun bak ha ka bangi yadon kamlang kawai kalian kau ipat, bat kumne kumagi long mentah, kadon kacing etrelang. Baiklah, rokok. Te kani kalong kasngi kabakmen yang ni bara kamta mi pi kina sosnong. Kumba playa ut, ba playa angnut. Kumba ila mai phang hi pa, mata kani kasrok. Kasnong ka jong pi. Kumbla krani rang ba shnong mene shpang ka jing ka jong pi hakini kisngi ki blayat ka balet ka bai dei ka kot ka khia ka bai dei ba ka kamai ba ka roi ka parhi lingba ka jing bambha surok tementa ngaso badong ba kai ka ba pilaya thmu ba pilaya angnot ni sala bun pun urlong no eki tenga shim kani kabu bangan kentu bangan kerpat kendang ya ki kontraktor ki bayo menteri kam ya kani kasurok ba ai kakam ka babaha ai kasurok ka babaha kendang ba ngim don kam ban kmi lenti man penpha biang kasurok tang hadin arsnem naisnem kasurok kade benne tangila kat bengila benne kham slem nomor ba ngim nem yo ka fon wancuri pe ka ju ka surok chan mana ka arsnem ka laisnem khnang ba ngin yo pat ban pen pha sakiwe ki surok to ka we ki snong ba hap ane constituency tanga kerpat ka jing trelang ki kontraktor tanga kwa ka jing ai lang khti kumon khti ka diang na phi ki nok snong ba pin trelang panum don ka jing yo thut ka por ba tre ki surok